Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sa shisien pat sha kane ka channel ka jong ngi, bad ha kane ka video ngin peit ïa kine ki post kiba dang shu lait thymmai hapoh Meghalaya. Shaba ngin sdang ïa kane ka video, sngewbha subscribe ïa kane ka channel bad turn on ïa une u notification bell, khnang ba phin ym duh ïa ki videos kiba ngi upload. Phi lah ruh ban follow ïa ngi hapoh ka Instagram, kane ka dei ka Instagram account ka jong ngi. Ïa kine ki post la pyllait da ka Punjab National Bank lane ka PNB mynta u bnai 2022. Ka kyrteng jong kane ka post ka dei sweeper. Ka last date lane ka tarik ba khatduh ba phi lah ban submit ïa ki applications ka dei ha u 15 tarik bnai March 2022. Ïa kane ka kam sweeper ka lait lai tylli ki post ha kine ki districts. Ha ka East Khasi Hills lait kawei ka post ïa ki Scheduled Tribe, ha ka East Jaintia Hills lait kawei ïa ki Unreserved Category, bad ha West Jaintia Hills lait kawei ïa ki Unreserved Category. Ka age limit lane ka rta kaba rit duh ka dei 18 snem bad kaba heh duh ka dei 25 snem. Ka don ka upper age relaxation haduh 3 snem ïa ki OBC, bad 5 snem ïa ki Scheduled Caste lane ki Scheduled Tribe, bad 10 snem ïa ki PWD candidates. Ïa kane ka post kam don ka minimum qualification, te ïa kito ki bym pat dep ïa ka jingpule ruh ki lah ban apply, bad ïa kiba la pass class 6, class 8 lane class 10 ruh ki lah ban apply. Ki candidates kiba kwah ban apply ïa kane ka post, phi hap ban phah ïa ka application ha ka seal cover, bad ruh phi hap ban phah lang ïa ka biodata, ka birth certificate, ka permanent address proof, ka domicile certificate, ka mobile number, ka PAN card, bad ar tylli ki recent passport size dur ki jong phi, ka employment exchange card, ka caste certificate lada phi don, bad phi hap ban phah ïa kine baroh sha ka Circle Head, Punjab National Bank, Circle Office Guwahati, Bhangagarh, GS Road, 781005, da ka registered post lane ka official notification lane ka notice kaba la pyllait hi da kane ka Punjab National Bank, nga la ai hapoh description jong kane ka video. Te sngewbha download bad pule shuwa ïa ka, shaba phin apply kane ka post, khnang ba phin tip shuh shuh shaphang kiwei kiwei ki details.